khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U tyngshop ka phlim Dhaka Escape u Phira Dohtdong u la pyntip ba ka phlim Dhaka Escape kaba la dep pyni ha Bijou Cinema Shillong ha u Risaw 2024 mynta ka la pynkhreh ban leit pyni ha Ïung Walieh, Panaliar, Jowai naduh ka 6 tarik, 7 tarik bad 8 tarik u bnai Nohprah 2024, man ka sngi ha ka por 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet, katba ha ka 8 tarik Nohprah kaba dei ka sngi U Blei, yn pyni naduh 3:30 nohphai sngi, 5:30 janmiet bad 7:30 mynmiet. Ïa ka phlim Dhaka Escape yn sa pyni ha Mecofed Hall, New Nongstoiñ, kaba don pyrshah ïa ka petrol pump, kaban long ha ka 13 bad 14 tarik Nohprah 2024, ha ka por 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje mynmiet. Katba ha Umsning yn pyni ha ka 28 tarik Nohprah 2024, kaba dei ka sngi Saitjaiñ, kaba dei ka sngi Ïew, ha ka por 2 baje nohphai sngi, 5 baje janmiet bad 7 baje mynmiet. Ïa ka phlim Dhaka Escape la leit ringdur sha ki shnong Khasi ha Bangladesh bad ha Guwahati. Khublei phi baroh khoit ba peit kane ka video mynta ka sngi. Te nga mut ong ïa phi ba kumba phi tip kane ka film Dhaka Escape, kaba ngi dang shu dep release ha une u October 2024 hangne hapoh Bijou Cinema Hall hapoh Shillong. Te ka don sa kawei ka khubor ba kham sngewtynnat ba ïa kane ka film Dhaka Escape ngin pyni noh mynta hangtei hapoh Ïung Walieh, Panaliar, ha ka 6 tarik, 7 tarik bad 8 tarik u December 2024. Ka por ka long ka por 2 baje mynsngi, 5 baje janmiet bad 7 baje mynmiet. Ha ka 8 tarik pat, ba ka dei ka sngi Sunday, ngin pyni ïa ka film ha ka por 3:30 mynsngi, ha ka por 5:30 janmiet bad ka por 7:30 mynmiet. Te sa kawei ngan ong ïa phi ba ngi kwah ban pyni shuh shuh ïa ka film hangtei hapoh New Nongstoiñ, hapoh Mecofed Hall, kata ba don ha pyrshah kane ka petrol pump. Te ngin pyni ïa ka film ha ka 13 tarik bad u 14 tarik jong u bnai December 2024, bad ka por ka long ha ka por 2 baje, 5 baje bad 7 baje mynmiet. Te sa kawei ngan ong ïa phi hangtei hapoh Ri Bhoi pat ngin pyni ïa kane ka film hapoh Umsning ha ka 28 tarik u December 2024. Bad ka dei artat ka sngi Saitjaiñ ba dei ka sngi Ïew. Te ka por ka long beit ha ka por 2 baje, 5 baje bad 7 baje mynmiet. Te nga kyrmen ba baroh khoit paidbah phin kyrshan lem ïa kane ka film jong nga. Bad sa kawei nga kwah pyntip sha phi ba lada phi wan peit ïa kane ka film ha ka sngi sdang mo, kata ka long 6 tarik hangtei hapoh Jowai, 13 tarik hangtei hapoh Nongstoiñ, bad ha ka 28 tarik hangtei hapoh Umsning, ha kata ka sngi sdang, kito ba thied tiket ba wan peit ïa kane ka film jong nga, ngin ai kata ka free calendar jong kane ka Dhaka Escape. Te kumta lada na pdeng jong phi ki bun ki ong nga ba kham ïoh calendar mo. Te ha kane ka por ka dei ka kabu ka sian namta jong phi ban ïoh kata ka calendar, te sa wan khnang kein ha ka sngi sdang ban pyni ïa kane ka film Dhaka Escape hangtei hapoh Jowai, ha Nongstoiñ bad hapoh Umsning. Tang kata, khublei shibun eh, ngin sa ïashem pat.